Shubor nakaslem jong unong san hima. Dagjing tray sitom jogi nong shnong ka shnong pedeng ki para marjan shnong bat ki bor pulit lalap ya kawai ga met yap na pedeng ki arngot ki sikme sikhon ki balangam jelop akawa umngot kane ga met yap kadai jong ga Genevieve lemba ya ki ba ki khot e daga tariang kat bai ka kbe jong ka Julia lemba 4 lap adu menta ya ga met jong ga Genevieve lemba ayo khwai du wei ni ki nong shnong jong ga shnong pedeng uba riang pok tai hagapor kumba shpo bji ai hagasi palei la bun pen kan mau bagini gi arngot ki sikme sikhon lembat arngot ki wei pat ki la shong naga leng hagawa umngot naga banta banit khwai hagasi balang rei gane ga leng kala bat kini gi arngot ki sikme sikhon ki la ngam jelop kat ba ki arngot ki wei pat ki la lait bat ki nang don na pedeng gi jingsha sumar